Khublei phi paralok, ma nga Gabriel T Mawlong sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi na Tyngir ka jylla kaba long lam sha phi da u Nongsaiñ Hima. Te paralok, mynta ngi don hangne ka shnong Lynshing, kumba phi i mynta ngi don hangne kine ki dei kita ki maw kñia. Bad na ka liang jong ngi Nongsaiñ Hima ngi la wan ban ïakynduh ïa i Sordar ka Raid Lynshing, kata i Bah Wanslempor S Lynshing, i ban batai sha phi ki paidbah ba ïadei bad kine ki maw kñia kiba don ha kane ka jaka. Te kumba ju ong ngi na ka por sha por, khlem da pynslem bad khlem da tuh ïa ka por, kumne hi ngin ïoh noh ïa ka jingïakren ka jong ngi bad u Sordar jong ka Raid Lynshing. Khublei shibun Bah ïa ka por kaba kyrpang jong phi, nga ai khublei ruh ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Lynshing. Khublei. Te Bah, khyndiat phi lah ban ïathuh kine ki jait kñia khriam kiba ju pynlong hangne? Hangne kane ka jaka ka dei kaba shah kñia kita ki saw kur mynshuwa. Ki saw kur ki dei kur Lynshing, u Nongrum, Mukhim bad Suting. Kita ki dei ki saw kur kiba dei ki khlawait ha kata ka por ka jingïaleh. Te namar ba ki dei kita ki khlawait, te ki pynlong ïa ka kñia ka khriam hangne kum kñia sngewnguh. Nangta ki buh ïa kine ki maw hangne kum ka jaka kyntang. Kaba namar ka don hangne ka don ka history kaba shisha. Kam dei tang ka jingïathuh khana pateng. Dei ka don ka history kaba shisha kaba jia bad kaba long haduh kine ki sngi ba mynta. Te kumba ka long kane ka jaka ba don hangne baroh sawdong ka dei ka khlaw Lyngdoh ba ngi ong. Khlaw Lyngdoh sha ka Raid Lynshing. Te ka Raid Lynshing hi ka dei kawei na ki raid kiba don hapoh ka Hima Khyrim. Te mynshuwa mynphang ym ju don ki raid kiba don ki khlaw Lyngdoh, khlaw niam. Dei tang ha ka Raid Lynshing kaba don kata ka khlaw Lyngdoh, khlaw niam. Te hangne u don U Blei Lyngdoh. Mynshuwa mynphang ha ka por ki dang leh kñia ka khriam. Lada don mano mano ba wan leh kulmar, wan leh be-aiñ ha kane ka jaka, ka mut u lah ban jah lynti. Ki ong ka jingïathuh khana pateng haduh mynta u don uba jah hangne khlem da lap shuh ïa u shano jah. Hooid. Kane kata ka jingjia kaba jia shisha kata. Te ha kane ka jaka, namar kane ka jaka, kane ka khlaw, kane ka khlaw niam, kane kaba ïar bha. Te kumba ong duh mynne hapoh ka Hima Khyrim hi kim don ki raid kiba don kita ki khlaw niam, khlaw Lyngdoh. Te dei tang kane ka raid jong ngi kaba don kita ka khlaw Lyngdoh, ka khlaw niam. Bad ka Hima Khyrim hi baroh kawei, napoh ka Ïengsat Ïengsunan, napoh u Syiem, u Smith. Naduh mynshuwa mynphang ki peit sha kane ka khlaw, ki peit sha ki saw kur jong ka Raid Lynshing kum kawei na ki raid kaba khlaiñ bha kata ka por. Ngan ïathuh ïa phi jingïathuh khana kaba shisha kata ka long ba ka long syiem man syiem jong ka Hima Khyrim ka neh dei namar ba ngi don ma ngi ki saw kur. Ha kata ka por ki ong ka don ka thang lieh, ka thang saw. Ka jingthmu jong ki katto katne kiba khraw napoh ka Hima hi ban pynduh noh ïa ka long syiem ka man syiem. Ka don ki jingïahuri hura, ki jingmut sngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Te ki mut ban pynduh noh ïa ka long syiem man syiem. Te ki la pynïap lut ïa ki syiem baroh, khamtam ïa ki kynthei, ki tip ba kin hiar pateng kane ka long syiem man syiem. Te hynrei ha kata ka por ki dei kine ki saw kur jong ngi nangne na Raid Lynshing kan. Ki dei ki saw kur jong ngi nangne na Raid Lynshing kiba long ki khlawait ban ïada ïa kata. Ki la ïeng ma ki kum kiwei na ki khlawait kiba khlaiñ tam. Ngi ïa pule ruh ïa kane ha ka kot pule, nga kynmaw ngi ïa leit klas PU ha kata ka por, ngi ïa pule kita ki shiahar ki drama. Nga dang bakla ïa mat la thoh da u Bah Donbokti Laloo. Ïa kata ka jingïathuh khana shaphang ka jingjia jong kata ka thma kaba man hyndai kan, kata kaba ka thang lieh, ka thang saw kaba ki ong. Te dei kata. Te na kata ka daw long kine ki saw kur, hangto ngi lap ba u don u Chatmum. Hangto ka kot u Chatmum Nongrum. Dei na kur Nongrum u dei uwei na ki khlawait na kita ki saw kur na ka Lynshing, Nongrum, Suting bad Mukhim. Uta u Jatmum u dei uwei na kiba shyrkhei bha ka rukom talaiñ wait jong u. Te ka jingïathuh khana ka pateng ka ong ba kane ka jaka ka dei kaba kita ki nongshun ki shim ba lada ngi ïoh ban wan ïoh kjat ha kane ka jaka, ka mut ka long syiem man syiem jong ka Hima Khyrim ka la duh. Ki thew beit ban ïoh wan ïoh kjat hangne. Na kata ka daw kane shane ka dei ka riat ba riat san. Kane hangne ki la tih da ka kharai. Baroh sawdong shatu. Tih da kharai tang ba long la katta spah snem de ka la dap noh te kane ka kharai. Ki la ïohi hangne ki kharai hangne ki la tih. Ban ïada ïa kata ka jingwan leh thombor kita ki briew kiba mut ban pynduh ïa kata ka long syiem man syiem hapoh ka Hima Khyrim. Te ki ïa ker sawdong nangto, ki ap shatu, ki ap shatu. Nangta hangtei ruh don jaka shong kum kane hi. Kita ki mawniam kine hi. Sawdong kane ka khlaw ki don ki krem kiba heh ba heh, kiba long krem pubon kumto. Kata ka jaka ba dei ka dei ka jaka rieh jong kita ki khlawait kein. Ban ïada ïa kane ka khlaw. Namar ba kita ki nongshun ki thew beit ba lada ngin ïoh ban ïuh kjat ha kane ka jaka, ka mut u Syiem Khairim u la duh hi. Te kine ki saw kur pat de, haba ki leit ban ïada ïa kane ka, ïa ka long syiem man syiem. Jia ryngkat ba don sa tang iwei i khynnah syiem iba dang sah symbai na ka ïing syiem, i don sa tang iwei i khyllung iba 4 snem ne 5 snem. Te u Syiem Khairim u tip bha ïa kata. Lada phin kylli kita ki history, haduh mynta long u Syiem Khairim mynta ruh u tip bha. Te kine ki saw kur ba ki lap ïa ita i khynnah ba i shang sakma kein. Namar ba la dep pynïap ki kmie ki kpa ki kñi, ki long san man san la dep pynïap lut ïa kita ki nongshun. Te u saw kur pat de u rah noh kein ïa ita i khyllung, khyllung syiem, u rah noh ha shnong Lynshing. Te ka don ki jaka shnong Lynshing ba buh rieh noh kumto ïa ita i jaka. Te hangta u ri u sumar pynbiang ïa ka bam ka dih ïa ita i khyllung hangta. Hynrei ha kata ka jaka ruh u shem ba ita i jaka ba ha shnong Lynshing im da long shngaiñ. Lada kin wan ki briew ki nongshun lehse ki lah ban lap namar kita ki nongshun ha kata ka por ki wad ïa ita i khyllung ban ïoh pynduh syndon ïa kata ka long syiem man syiem, kata ka jait syiem. Te nangta pat de u rah noh uta u saw kur pat de ki rah noh sha te sha shiliang sha rum ka shnong Jatah. Hooid. Ka don kawei ka kshaid ka riat ba long sham sham bha. Ka don ka synrang maw hapdeng. Ha kata ka synrang maw pat de ym don mano mano ba lait ban kiew shatei shajrong. Te hangta ki ri ïa kata ka syiem haduh ba kan da sdang ban samla ban heh. Da ka la sdang ban samla pat de kim sngewlah sumar shuh. Nangta kata ka khynnah ka la lynga, ka kwah ban ïohi pyrthei, ka ïohi mariang mo, ka la samla te. Te kine ki saw kur pat de ki leit buh noh shapoh Hima Nongkhlaw. Namar ki tip ba naduh kata ka por Hima Nongkhlaw ka dei ka hima kaba khlaiñ bha. Te ki tip ba lada leit buh noh shatei ba kin pynsumar lem Syiem Nongkhlaw shatei ïa kane ka syiem, te ka mut kan im kein. Te ynda la leit buh shatei te u ri u Syiem Nongkhlaw kein haduh ba kan da heh, kan da haduh ban da shongkurim syndon. Ynda ka la shongkurim, ka pyrthei ka mariang, ka suk ka saiñ ka la wan biang, ka la wan phai biang. Te ka sa wan pat ban shimti ka khet syiem hangne hapoh Smit hangne kein, ïa kata ka khet syiem. Te naduh kata ka por ka sa neh kane ka long syiem man syiem. Te kumba nga ong, te kane ka jaka ka ïeng na ka bynta ka Hima Khairim. Te ha ka ïangsat kaba dang shu dep pynpra mynta kane, u rishot uba kongsan tam u dei ba ki pom na kane ka khlaw. Uta ba ki ong u rishot ba ha khmat duh ka duwan ha ïangsat u dei ba na kane ka khlaw. Te katba ym pat poi u rishot na kane ka khlaw, ym pat tem bom, ym pat tem ksing. Ki ïathuh khana kumta. Ynda la poi u rishot ba la kit na kane ka khlaw, sa sdang ban tem bom tem ksing ka hangtei hapoh ïangsat ban pynïeng ïa uta u rishot hapoh ka hima hangtei ha Smit. Te ha kane ka ïangsat ba la shu shna mynta ruh, u dei u dieng ba pom hi na khlaw jong ka Raid Lynshing. Tang ba namar ba ka jingleh dusmon jong kine ki longdien mandien ïa kane ka khlaw, te ngim ïoh shuh kita ki dieng nangne kiba kynsai. Te hynrei ka don kawei ka shnong pat kaba hap hapoh ka Raid Lynshing hi, kata dei ka shnong hapoh Umsning, kane Umsning shane. Jan Nongjrong shatu, lynti Nongjrong. Te na shatu ki ïoh dieng, ki kit ïa utu u rishot nangtu. Ha ka kyrteng jong ka Raid Lynshing, ki sa buh ïa u rishot hangtu kein. Te kumba nga ong kane ka khlaw long ka don na ka historic ba shisha. Te ngan ïathuh ïa phi, hangne ka don ka jingïaleh. Ha kaba uta u Kuvin Massar. Kuvin Massar. Kuvin Massar. U dei uba ïasoh lang bad kita kiba khraw ka hima. Kita kiba khraw ka hima ban pynduh ïa ka long syiem man syiem. Uta bad uta u dei ki ong u dei u rang talaiñ wait uba shyrkhei bha. Te bad ka jingstet talaiñ wait jong u ka long kum ka leilieh ki ong. Te hynrei ynda la sdang ban rung shane, te hangne ki don kita ki saw kur, te jia ryngkat ha kata ka por bad de, kita kiwei ki dang ïadon shatu shatu. Hangne u don tang u Jat. Tang u Jat, tang u Jatmum. Jatmum. Jatmum Nongrum. Hooid. Don tang uta marwei. La wan poi uta u Kuvin hangne, da la wan poi hangne, te uta u Jatmum dang shong hangne dang ap. La mut u mas mar ïasei ka waitlam. Uta u Jatmum bad de u shalak kein, u shalak ka khlieh. U shu ong shim nangtu. Te uta u Kuvin ruh u pyrkhat ba, oh, imat dang don sa uwei shadien. U phai shadien, mas phai shadien bad de ha kata ka por kim ïoh ban mait sbak. La ka ryndang. Te Da la ïoh ban pom. Ka dkut kan? Hooid, ka dkut ka ryndang. U pom ban dkut hangne hi. U rah noh ïa ka khlieh sha ïing sat sha Smit. Da ka met bret noh shane. Bret noh shatu sha rud shatu. Te u rah ïa kata ka khlieh sha ïing syiem sha Smit shatei. Te ki ong ïa uta u shñiuh jong uta u Kubin Massar u dang don hapoh ïing sat haduh mynta. Haduh mynta dang don? Ki ong dang don. Te nga shait, haba nga leit hapoh ïing sat hangta Smit nga shait peit hangto haba don to resort Blei. Te ngam tip nga khlem da kynmaw kylli bha ïa u syiem la batai kumno ïa uta. I don iwei i song iba song ha kot khubor kumne. Wah ha resort Blei hangto. Te kim ju shah ban tur hajan jong to resort Blei. Kim ju shah ban tur hangto. Te kata ka dei ka, ïoh, namar kumba nga ong, ba kane ka Raitlynsing ka dei ka raid kaba ïar bha, ka kynthup ïa ki. Mynta ki don kiba la long shnong ba pura, ki don kumba 23 tylli. Ki shnong ba pura ba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong nga kum sordar jong ka Raitlynsing. Te plus nangta ki don sa kiwei de ki shnong rit shnong ria kiba ngim pat ithuh kumta ki full-fledged village kita. Kiba dang shu ïa sdang ban ïa seng shnong hi. Te na kata ka daw, kata ka dei ka history jong kane ka jaka kaba pynlong haduh mynta ba u Syiem Khairim un burom ïa ki saw kur jong ka Raitlynsing. Burom ïa ki saw kur jong ka Raitlynsing. Bad ki ong naduh mynshuwa mynphang ruh lada kine ki saw kur ki leh kano kano ka jingleh bakla. Ka jingleh bakla hapoh ka hima. U tuh ne u klim ne u leh kano kano ka kam kaba ym ïahap ha ka imlang sahlang. Te ki ong ba u syiem um ju set along ïa u. Namar ki kheiñ burom sa ki saw kur ba ki la ri la pynneh ïa kita ka long syiem ban syiem em. Shu phah shong hangto, shu ong shong, shong phi hangto la leh kumta kumta. Ym ju pynshitom kumba pynshitom ïa kiwei ki khun ki hajar ban da teh het kari, ban da set along. Shu phah shong, uto ruh ha ka pyrthei ba dang ïa bha ïa beit te shu ong shong te ka bym pat pyllait ïa u syiem de shong beit hangto. Shong beit. Oh. Kata ka dei ka history lyngkot lyngkot kein ïa ka jingïadei jong kane ka khlaw. Bad kita ki saw kur, bad ka hima Khairim. Kumba naduh kata ka por kaba la sdang ban phiah ïa ka hima Shillong. Bad hima Khairim, bad ka hima Mylliem. Te ka wan kata ka history kumta kein ka don kata ka jingjia. Ta lyngkot lyngkot i jingbatai shaphang kane ka khlaw kein. Te ka jingleh niam jingdon rukom hangne te ka mut dei tang ki saw kur hi kein kita. Saw kur hi. Kiba leh niam mynshuwa kein. Kane ka madan hangne ha khmat ka don ba mynshuwa ki shait pynlong ka shad saw kur. Tang la kdew ïa phi mynne, phi jaka hangto. Hynrei mynta ha kine ki sngi long la bun ba ïa long Khristan. Ym don shuh ba ïa pyndep ïa kata ka niam ka rukom te. Te nangta ka hadien pateng kiba hadien pat de long ki mih kine ki riew bam duh, ki riew kheiñ duh, ki riew dusmon kiba. Kane ka khlaw mynshuwa hangne kane ka khlaw bah khlaw san. Kaba ki dieng ki ong Shipiam Star long kiba bun hi ki dieng ki ong Shipiam Star. Ki dieng ki siej hangne. Hangne ki ïeng kiba bun bah ki mawbynna. Hangne. Tang ba ha kata ka jingdusmon jong u khun u hajar hi jong ka raid. U ïa pom ïa kitu ki dieng, te kitu ki dieng ki kyllon da ki bom noh ïa kitu ki maw. Ki diah, ki kheiñ noh. Mynshuwa kine ki maw, kine ki bun bha hangne. Broi nang da shini shini shitai, jaka ïashong kita ki saw kur, jaka leh niam, jaka kñia, jaka khrem, jaka hynrei ta ki long dien man dien phi i kine ki la nang kyllon kine, kine la nang ïa kyllon nang ïa pra lut. Ngi dang pyrshang mynta kumno ban pynneh pynsah ïa kata kaba don mynshuwa kein. Te ka mut kane ka kñia ka khrem ki dang leh hangne haduh mynta ruh ne? Haduh mynta kumba ong ïa phi mynne namar ba ha kane ka jingïalong Khristan em. Kim don shuh ba leh ïa kata. Kim don shuh. Ha jingshisha uwei na ki lyngdoh, uwei na ki lyngdoh nangtei napoh office jong Paiem nangtei na Smit. U la ong ïa nga, ong Sordar, namar ba kane ka khlaw lyngdoh jong ka Raitlynsing ka dei ma ka kaba ïeng na bynta ka burom jong ka hima. Te ngin ïa leit, ngin ïa pynkhie im biang ïa kata ka kñia ka khrem. Te kumba nga ong ïa phi, te la ïa long Khristan. Te ym don shuh kiba ïa bat shane. Hynrei bad ïa kane ka khlaw hi long ka jingïakam trai hi. Ki kam trai kita ki saw kur kein ïa kane ka khlaw. Phi ong, kumba katno jait ïa ki mawkñia ki don hangne to? Ki dei kine hi, ki dei tang kine hi. Hooid. Phi ong shatei ruh don. Hooid, hangtei ruh don, hooid, dang don shatei ruh. Tang ba ki long kumne hi. Te phi lah ban batai kane, kane ka dei ka khlaw aïu? Kane ka khlaw te kata tang ba ong ïa phi ka dei ka khlaw lyngdoh, khlaw niam. Khlaw lyngdoh, khlaw niam. Te haduh mynta ngi ong ba kane ka khlaw lyngdoh. Te ka dei sha ka jingkyrkhu ïa ka shnong ïa ka thaw, ïa ki shnong baroh ba don sha sharum. Na kane ka khlaw ngi ïoh ïa ka umdih. Umdih kane ka khlaw ka bsa Umdih ïa kite ki shnong ki thaw shatei baroh. Ka shnong Lynshing, ka shnong Umsham, ka shnong kite ki shnong shatei baroh ter ter ki ïoh Umdih na kane ka jaka. Te na kata ka daw mynta ngi sdang ban ïa sumar lang ryngkat bad ka shnong Lynshing, ryngkat bad ngi ki saw kur ban pynneh ban pynsah ïa kane ka jaka. Ym tang ba ngin ïoh um, hynrei ba kata ka riti dustur sa shisien pat kan ïeng biang kan. Ba ka burom jong ka raid, ka burom jong ka hima, ka burom jong ki saw kur kan paw biang nangne kan. Kine ki maw ki dei kiba wanrah naei? Kine ki maw ki dei kiba napoh nangne hi. Kiba dei nangne hi. Ki dei nangne hi. Te ki kumba nga ong ïa phi mynne, te ki maw bynna jingshisha ki bun ba pynïeng hangne, tang ba long ha ka jingdusmon kine ki pateng mynta long ki ïa pynkheiñ pynkdiah jingïapom dieng pom sit ki kyllon noh te. Te kiei pat kita ki puriskam lane ki khana tang kiba ïadei bad kine ki maw? Kumba shu ban biang shisien. Ban da ong eh ka puriskam te kam da don. Hynrei ka dei beit tang ka jingshisha suda long. Ka dei jingshisha suda dei. Tang ka jingshisha suda. Hooid. Ban ong puriskam te kam don. Namar baroh ki dei ki jingshisha suda. Long ba long history pateng la pateng. Kaba haduh mynta mynne ngi dang pynneh ngi dang bat ïa kata. Kaba hapoh ka Raid Lynshing hi long ngi dang bat ka synshar ka khadar ruh. Ngi dang ïa bat ma ngi ki saw kur. Te hato don em kita ki mut lok lane ki mut shad lane ki dur ba draw halor kine ki maw? Ym don eh hangne. Don eh de. Namar ki sah beit ki mati jong ba jah beit kumto. Te katkum ka jingkynmaw jong phi, mynno ki pynlong khatduh ïa ka kñia ka khriam hangne, lada phi kynmaw? Ïa kata ngim lah kynmaw shuh namar wat tang ka balang Khristan ruh hangne hapoh, tang hapoh shnong Lynshing jong ngi hangne ka la don 100 snem. 100 snem. Te ïa kata ngim kynmaw shuh ïa kata ka kñia khriam kaba khatduh kan ba ki leh. Ngi shu tip beit tang kata ba ka dei ka jaka ba ki shah ïa kñia khriam. Nangta kiba ki ïada ïa kane ka khlaw ka btap kane ban pynneh pynsah ïa ka. Ba kan long ka burom ïa ka hima bad ïa ka raid shi baroh kawei. Te kiei pat kita ki sienjam ba ka shnong lane dorbar kur lane sorkar ka shim ban pynneh pynsah ïa kine ki maw kñia na ka jingjot? Na ka liang ka sorkar haduh mynta ym pat don ei ei. Hynrei na ka liang jong ngi ki saw kur ryngkat bad jingtreilang bad ka shnong. Ka shnong ruh ka don hi ka jingkyrkhu ïa ka shnong ruh namar ki pyrkhat ïa ka umdih ka umbam. Nangta ki pyrkhat ruh ïa ka burom namar ba kumba nga ong kita ki saw kur long ki sdang nangne na Lynshing. Ki dei ma ki kiba sdang ïa ka shnong Lynshing. Te ryngkat hadien ki wan kine ki nongrum, ki wan kine ki Suting, ki Mukhim. Te ki ïa bynrap lang hajuh pat de ki ïa phong, ki ïa pynlong ïa ka shnong Lynshing. Bad ïa kine ki jaka baroh 23, 24 tylli ki shnong ki dei ka hap hapoh ka Raid Lynshing suda. Ki dei kita ki saw kur suda kiba buhai kita ki jaka. Ka shu long kumta hi te hynrei nangta na ka liang ka sorkar ruh ngi ïa pan hi, na ka liang ka shnong ruh, na ka liang jong ngi ki saw kur ruh ngi ïa ai bynta ïa ka shnong ba kan peit ba kan khmih kan wad ki lad ki lynti na ka sorkar ban pynneh pynsah ïa kine ki khlaw btap. Te katto katne ka la don hi ka jingïarap na ka liang sorkar mo. Ngam beiñ ïa kata. Ka la don ka jingïarap na ka liang sorkar ban thung dieng, nangta ban pynneh pynsah ïa kine ki khlaw, ban pynkhuid kumto da ka jingïarap jong ka pisa sorkar hi katto katne lyngba jong ka shnong. Te pynkhuid ïa kine ki khlaw te ngi leh ban pynheh pynsan ïa kine ki dieng ki siej. To briew phi ong mynne ba jah du shynrang kynthei ko? Shynrang. Rangbah briew ne khynnah? Rangbah briew. Rangbah briew mo? Hooid. Jah kham ïoh shuh mo? Kham ïoh shuh. Namar ki ong la rah uta u ryngkew basa nangne te ki ong. Ynta. Don kata ri ba jia sha beit ki. Hooid, ba jia sha beit. Dei puriskam mo. Te shu long tang kumta hi namar ba ha ka synshar khadar long mynta ngi dang ïaleh ban pynneh beit te. Ka jinglong trai, ka jinglong muluk kata namar hapoh ka hima Khyrim hi ki don la ki jong ki jong ki riti dustur. Ha ka synshar khadar ki don la ki jong ki jong ki raid, kine ki raid ki don la ki jong ki jong ki riti dustur. Bad ka Raid Lynshing ka dei kawei na ki raid kiba dang snoh dang bat haduh mynta, khamtam ha ka synshar ka khadar kein. Te ka synshar khyndew, synshar shyiap, ba ngi dang bat beit da ka bor ka raid kein. Ha kaba mano mano ym don ba lah, wat ma nga u sordar raid ngam lah ban leh marwei ïa ka khyndew ri raid. Kata ka kam. Dei ka jingïaleh jingpynneh ha kata ka rukom kein. Te pa phi lah ban ïathuh khyndiat katno ka jingheh? Ka jingheh jong kane ka jaka ka long ba 222 akar tam. Bad ha ka hektar pat ka poi kumba 94 tam. 94 tam. Hektar. Khublei shibun bah. Te ma mynne phi ong kane ka jaka ka dei kaba ïaleh kumto mynta? Kane ka jaka ka dei kaba shait pynlong ïa kata ka jingïashad te. Jingïashad. Jingïashad jong ki saw kur hadien ka leh niam ka dep leh nangtei. Hooid. Te ki Nangta wan ngi mynne. Hooid, nangta wan mynne. Te hangne shait pynlong ïa kita ki jingïashad ka. Oh. Te shane ka don kita ki krem. Ïa kata ka krem ki pynlong ruh kum ka jaka rieh, ha kata ka por ïaleh thma. Hooid. Pynlong ïa ka jaka rieh jong kita ki khlawait. Ha. Nangta ha ka por ki pynlong ïa ka shad ruh, hangne jaka ruh, ka dei ka jaka khreh, jaka khram kein. Oh. Baroh ka kylluid bha ïa ka krem shapoh. Hooid, hooid. Jaka ïa khreh khram ruh ka ban phong ban riam ban ïoh hangto te. Shuwa kin mih ha kane ka lympung shad hangne. Oh, ha, ha. Te kumta kein. Te ha kane ka jaka ki pynlong ïa kata ka shad. Ha, ha. Ka shad Sawkur ki ong. Ka shad Sawkur mo? Hooid, ka shad Sawkur. Ka kur ïa um te phi ong mynne? Kur Lynshing. Lynshing. U Nongrum. Mukhim. Shooting bad Mukhim. Hooid, Shooting. Kita Sawkur. Kur, hooid. Te ma phi lah ban ïathuh khyndiat kaei ka shaphang kane ka krem. Hooid. Ki krem ïa u. Kane ka krem ki don shibun bah ki krem ha kane ka khlaw em. Kiba kum kine ki don kiba kham jrong ka lynter. Nangta kiba kham ïar kham heh ruh shapoh. Ha, ha. Kumto nga batai phi mynne na katei ka jaka ba ïashong mynne hangtei. Hangtei jaka don tu ki maw niam. Maw niam, maw kñia ito. Ha, maw kñia ito. Te kine ki dei ki jaka ba ki rieh mynhyndai kine ki khlawait. Ki wan rieh hangne ban long kita ki shipai de. Ki wan rieh hangne, ki ap hangne. Ha kitu ki pyndap ïa kitu ki krem baroh long ki dap ïa kita ki khlawait suda kin jong ka Raid Lynshing. Te la don ba ap shabar ruh tang shu ïohsngew ba don ba wan ki nongshun, la ïa mih na kane ka krem. Nangta katu kawei hangtu hajan hangtu madan mynta. Ïa katu ka jaka hangtu ki pynlong ruh kum ka jaka buh tiar buh tar, jaka ban khreh ban khram, sha ba kin mih sha lympung shad shatei. Te nalor ba ha ka por mynshuwa, por kata ha ka por thma pat de, ki pynlong ka jaka rieh ka hangtu. Oh. Jaka syntiat, jaka rieh hangtu ka. Aha. Te ka mut ki nongshun kim da nud shuh ban wan rung shane ka jaka shane. Namar ki la sngewthuh ba ka don ka jingma ka, kin wan shane. Kata dei jingbatai shaphang kine ki krem. Da kane ka dei kawei ki krem. Ha jingshisha ka jylliew bha. Tang ba long don ba sumar shuh te. Don ba sumar shuh te la dap shyiap noh, la dap noh ki shyiap, ïoh tai nang hap, nang hap noh te. La set noh jingshisha kane ka pei lyngba kane shatai sha. Ka don ka riat pat de shatai khmat hangtai de. Ka long riat ba tu ka don khmat. Te ka phi ai ka don kyrteng ïa kane ka krem? Kane ngi shu ong mynta ka krem Lyngdoh. Krem? Te krem Lyngdoh, hooid. Tang ba ki khynnah mynta ba de namar ki shong ki lembit em. Ki shong ki lembit, phin wan ha ka por ba don lembit em, kine ki dap ki lembit suda. Oh, mynta? Te ki ong ka krem lembit ki khynnah. Krem lembit. Hooid. Ha jingshisha dei ka dei ka krem Lyngdoh ha kine. Ki ong ïa kane ka krem. Te ki don shibun tylli sawdong kane ka jaka. Hooid. Haduh hynñiew phra tylli mat ki don ki krem kine. Te nga la wan ban rung lut ki don kiba rit na khmat tang ban la rung shapoh ba de long ka heh kat ki kamra heh ba kan. Bun ha ki krem hangne itynnad itynnad. Kiba don ki jingïoh sarong ïoh sarong shapoh te ki bun ha ki krem hangne. Shatei sha pdeng khlaw shatei kan. Ta jingbatai shaphang kane ka krem. Khublei. Ta, khublei. Te paralok katto ngi la poi sha kaba kut ïa kane ka jingïakren ka jong ngi bad u Sordar ka Raid Lynshing. Te katto ngi skhem ba phi la shai ba ïadei bad kita ki maw kñia kiba don ha kane ka jaka. Ba ngi skhem ruh ba phi la sngap ïa ka jingbatai ka jong i. Te ngi ai khublei ïa phi baroh sa shisien kiba ju sngewtynnat bad kane ka program ka jong ngi. Ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka por ha kajuh hi ka program kaba la ai kyrteng Na Tyngir ka Jylla kaba la wanlam sha phi da u Nongsaiñ Hima. Ba ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei pat ka por, nang ïai kyrshan kane ka channel jong ngi khnang ba ngin nang lah ban wanrah pat sa kiwei kiwei pat ki khana ki story kiba kham sngewtynnat shuh shuh. Khublei shibun.